strength in the battle, my victory in the chaos. You are my peace in the desert, my only dream, fearless. I'll take a stand. My God is a great I am. Oh, he's a great I am. You are light, you illuminate me light. I can see the sky in your eyes. For me. In the night, when I'm looking, I will fix my eyes. You're the fire and you're the fight for me. You will never change, you're the great I am. You always stay the same and I won't forget. Oh, when I'm empty, you overflow in the wreckage. Your word is gold in the valley. You are my strength in the battle, my victory in the chaos. You are my peace in the desert, my only dream. Fearless, I'll take a stand. My God is a great I am. Oh, he's a great I am. Ooh, he's a great I am. Oh, he's a great I am. No power, no ruler can stand before the great I am. No weapon, no evil can stand before the great I am. No kingdom, no power, no ruler can stand against the great I am. No army, no weapon, no evil can stand against the great I am. No sickness, no pain, no depression can stand against no hunger, no fear, no injustice can stand against no kingdom, no power, no ruler can stand against the great I am. When I'm empty, you overflow in wreckage. Your word is gold in the valley. You are my strength in the battle, my victory in the chaos. You are my peace in the desert, my only dream. Fearless, I'll take a stand. My God is a great I am. Oh, he's a great I am. Oh, he's a great I am. Oh, he's a great I am. He's a great I am. To sa shisien pat nga wan sha phi ban ai khublei ïa phi baroh khoit kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka jingkren jong nga kaba nga don ban kren biang ha kane ka sngi. Nga ainguh ïa U Blei ba nga la kren la katto katne tylli naduh ba don kane ka lockdown. Bad nga la wanrah ïa phi man la ka Sunday lyngba ka video, bad lada ngam bakla, la kumba 12 tylli ei ei ki video lane ki jingkren kiba ngi la ai hapoh ka YouTube, bad ki la long shibun ki jingkyrkhu ïa kiba bun ki briew. Bad kane ka dei ka sien kaba 13 lehse nga lah ngan ong, ha kaba ngan wanrah biang ïa kane ka jingkren kaba kordor na ka ktien ka jong U Blei sha ki ïing ki sem ki jong phi. Bad kumba nga ju ong barabor, nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por ba ngan kyrpad ïa phi baroh khoit kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka jingkren, ba phin sngewbha ban pyllait por ban shong ha ka jaka jong phi ban sngap bha. Namar ïa ka ktien ka jong U Blei lada phi burom, ka don ka jingkyrkhu kaba U Blei u kular na ka ktien ka jong u. Bad teng teng da ba ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, wat ïa kaei kaba ngi la ju tip, wat ïa kaei kaba ngi la ju ïohsngew, hynrei ki don kiei kiei kiba U Blei u kwah ïa ka ban kren ha kaba kum kane ka por, ïa kaba ngam kwah phin miss lane phin duh noh. Namar U Blei u kwah ban kyrkhu ïa phi lyngba kane ka jinghikai kaba nga don ban kren. Nga sngewnguh ïa U Blei ba nga la kren kumba katto katne tylli kumba nga la ong. Hynrei kaei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, nga la pyrkhat ha kine ki sngi ba ngan ai ka jingkren kaban ïadei bad kine ki ïa kiba mynta. Hynrei hadien ba nga la peit bha ïa ka jingkren jong nga kiba la dep, mynta ha kane ka taïew kaba la dep, ha kane ka Sunday kaba la dep, nga la kren bad ngan ai kyrteng, nga la ai kyrteng ïa kane ka jingkren Katba ka Sharak Kam Pat Lip. Nga la kren shaphang ka jingshakri Blei kaba shimet. Nga la kren shaphang ka jingshakri Blei kaba ïadei bad ka jingshakri ka jong ka met jong U Trai kaba long kiba ngeit ha shityllup ka pyrthei. Bad nga dang ngeit ba kham bun ki briew kiba peit phi la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Nga la pyrkhat ïa kaei kaba nga don ban kren, hynrei nga ainguh ïa U Blei ba ha kine ki sngi khamtam mynne mynmiet hadien ba nga pule biang ïa kane ka Baibl, nga kynmaw biang ïa kawei ka jinghikai kaba U Blei u la da hikai ïa nga. Bad lehse nga lah ngan ong bad lada ïa kane ka jingkren na kane ka bynta kaba ngan sa kren, lah ban ong naduh ba nga dang khynnah rit nga la tip ïa ka. Naduh ba nga dang khynnah rit nga la ïohsngew ïa kane ka jingïathuhkhana ïa kaba U Jisu u ïathuh kum ka pharshi, ïa kaban jubab ïa uwei u briew uba kyrteng uba dei u pleader lane u nongïasaid aiñ. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, haba nga pule ïa kane ha kane ka por, nga kwah ngan shu pule jrong ïa ka. Hynrei hadien ba nga la kren phin sa ïohi don aïu re aïu hapoh jong kane ka lynnong kiba dei ka treasure, ka jingkynshew, ka spah kaba khraw palat ïa ka jingshakri Blei. Kaei kaba U Blei u reveal lane u pynpaw ha ka jingpule Baibl jong nga, la kumba katto katne phaw snem mynta nga la ju kren ïa kane ka jingkren ha kiwei pat ki jingkren kiba la dep. Hynrei mynne mynmiet nga pule biang ïa kane ka Baibl bad nga sngewthuh ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi namar ngi ïoh ka lad lyngba kane ka YouTube ïa kaban ai sha phi baroh kiba wan bad kiba sngap ïa kane ka jingkren ha kane ka por. Ngan pule ïa kane bad ngan sa ai kyrteng ïa ka namar baroh phi tip nga tang shu pule. Kata ka dei na ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 10. Ngan pule na ka dkhot kaba 25. Sngap ngan pule ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ha khmih ruh uwei u riewsaid u la ïeng bad u la tynjuh ïa u, u da ong, Ko Nonghikai, ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Uwei u kynja riewsaid, u kynja lawyer, u kynja pleader, u kylli ïa U Jisu, u ong, ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? U Jisu te u la ong, la thoh aïu ha ka hukum? Kumno me pule? U te u la ïathuh, u la ong, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka bor jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh, bad ïa la u para marjan kumba ïa lade. U la ong te ha u, me la ïathuh ïa kaba dei, to leh ïa kane te men ïoh im. U Jisu u jubab ïa kata ka jingjubab ïa ka jingkylli ïa kaba une u riewsaid u pule ïa ka hukum. Bad U Jisu u ong, me la ïathuh ïa kaba dei, leh ïa kane te men ïoh im. Ha ka dkhot kaba 29, une u pleader u kwah ban pynksan ïa lade, u ong ha U Jisu, uno te uba long u para marjan jong nga? Nga kwah ngan ong ïa phi, shuwa ïa kaba ngan pule ïa kane, khnang ba ngan ym repeat arsien. Nga kwah ngan ong ïa phi, haba nga pule ïa kane ka pharshi kaba U Jisu u kwah ban pynsngewthuh ïa une u briew ïa u para marjan, ynda nga pule ïa kane mynshuwa ngam kwah shuh ngan pule. Namar nga la tip ïa kane kumba nga ong ïa phi naduh mynne por ba sdang, ba nga la nang ïa kane naduh ba nga dang khynnah. Bad nga ju ïohsngew ïa u nong Samaria babha. Hynrei hadien ba nga pule ïa kane, nga ïoh shibun ki jingmyntoi kiba khraw, kiba nga ngeit ma phi baroh khoit kiba ïohsngew kan long ka jingpynpaw kaba khraw na ka ktien ka jong U Blei. U Trai jong ngi U Jisu haba u kren, u dei shisha u Khun jong U Blei, uba lah shisha ïa kaban ai ka jingkren kaban pynlyngngoh ïa nga bad ïa phi ha kine ki sngi. To ngan pule ïa kane ka jingïathuh ka jong U Jisu ïa une u briew uba long u nongïasaid aiñ, haba u kylli uei u para marjan. Ngan pule na ka dkhot kaba 30. U Jisu u la ïathuh, u la ong, don uwei u briew uba la leit hiar na Jerusalem sha Jerikho, bad u la hap hapdeng ki nongtuh, kiba haba ki la pynlyngkhuid ïa u bad ki la shoh ïa u, ki la leit noh, ki da ïeh noh ïa u kum uba ïap. Te uwei u lyngdoh da kaba jah ryngkat u la wan hiar na kata ka lynti, bad haba u la ïohi ïa u, u la ïaid kiar noh sharud lynti. Kumjuh ruh dei uwei u jait Lebi, haba u la poi sha kata ka jaka, bad haba u la ïohi ïa u, u la ïaid kiar noh shaduh lynti. Hynrei uwei u kynja Samaria, katba u dang leit jingleit, u la poi haduh ha u. Te haba u la ïohi ïa u, u la sngewsynei, bad u la wan ha u, u la spaiñ ïa ki jingjngem snam jong u, u da theh ha ki ïa ka umphniang bad ka waiñ. Te u la buh ïa u halor u mrad jong u hi, bad u la wallam ïa u sha ka ïing basa, bad u la sumar ïa u. Te ha kaba lashai, ha kaba un sa leit noh, u la sei noh ar tyngka, bad u la ai ha u trai ïing basa, bad u la ong ha u, to sumar ïa u, bad u la ong ha u, to sumar ïa u, kaei kaei ruh ïa kaba men pynlut tam, nga ynda nga wan phai pat, ngan siew pat ïa me. Na kine lai ngut, uno me mut uba la long u paramarjan ïa uta uba la hap hapdeng ki nongtuh? Te u la ong, uta uba la leh isynei keiñ. U Jisu namar kata u la ong ha u, khie leit, to leh ma me ruh kumjuh. Ngan ym kren ïa une u pleader. Ngan ym kren ha kine ki por shibun shaphang kane kaba u Jisu u ïakren bad u ha ka jingïadei ba u phah leh lane ba u phah wad ïa ki briew kiba long ki paramarjan. Kaei kaba nga kwah ngan kren ha kine ki por ka dei tang naduh ka dkhot kaba 30, kaba u Jisu u ïathuh ïa uwei u briew uba mih noh na Jerusalem ban leit sha Jerikho, bad kumno ka jia ïa u, kaei kaba jia hangne, phin sa ïohi ka don kaei kaei kaba khraw palat ha kane ka jingjia. Ngan ïaleh katba lah ban ïaid stet namar nga don shibun ki points kiba nga ngeit ki dei kiba long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa nga. Shah ngan ong biang sa shisien shuwa ïa kaba ngan kren ïa kane ka nongrim baroh kawei lane kane ka lynnong baroh kawei. Nga kwah ngan ong ïa phi, baroh ka jingshakri Blei naduh ba sdang haduh ba kut ka shong ha kane ka pharshi ka jong une u nong Samaria babha. Bad ka kyrteng jong kane ka jingkren kaba ngan ai mynta ka sngi, ngan ym ong u nong Samaria babha. Ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, ngan ai kyrteng u kynja Samaria. Nga ai kyrteng u kynja Samaria. Ngan ym ong u nong Samaria babha, hynrei ngan ong ïa kane ka jingkren jong nga, haba nga pule hangne nga lap, ngan ai kyrteng u kynja Samaria. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi naduh ba sdang, u Jisu haba u kren ïa kane, u don ka jingïohi ïa ka jingshakri Blei baroh kawei. U ïathuh hangne ïa kane ka jingïathuhkhana kaba nga lah ngan ong kam don shisha. Hynrei u pynwan ïa kane da ka jingsngewthuh ba u kwah ban hikai wat ïa ki synran kiba don hajan jong u. Haba ki ïohsngew ïa kane ka jingïakren bad une u pleader, u kwah ban hikai ïa ki shaphang ka jingïadei bad ka jingshakri Blei baroh kawei, naduh ba sdang haduh ba kut. Bad ngan pyni ïa phi ïa kane. Sngap ha, ngan pule biang ïa ka dkhot kaba 30 ter ter. U ong ïa kine ki ktien, u Jisu u la ïathuh u ong, don uwei u briew uba leit hiar na Jerusalem sha Jerikho bad u la hap hapdeng ki nongtuh, bad ki la pynlyngkhuid ïa u bad ki la shoh ïa u, ki la leit noh, ki da ïeh noh ïa u kum uba ïap. Une u briew ïa uba u Jisu u khlem ïathuh kyrteng, u Jisu u ong u mih noh na Jerusalem bad u leit hiar sha Jerikho. Ka Jerusalem, lehse shi kyntien ba phin dup tip, ka ktien Jerusalem la kylla ïa ka sha ka ktien English kaba mut the city of peace. Ka dei ka nongbah jong ka jingsuk, lane kata ka holy city ka jong ki Jiw. Bad katkum kane ka Bible, u Jisu u wanrah ïa ka Jerusalem, kaba mut ba une u briew u mih noh na ka jaka kaba don ka jingsuk, u kwah leit sha Jerikho. Ka ktien Jerikho lada phin pynkylla bha ïa ka ha ka ktien English ka mut the city of fragrance, lane ka nongbah jong ki jingiwbih kiba bun. Namar hapoh Jerikho don shibun ki jingiwbih ba kynja pyrthei. Wat leit klet, ka dei ka jaka khaïi kaba khraw, ka dei ka jaka kaba la buh ïa u Sakhaios ba un long u chief tax collector. Hangne u trei ka kam kaba halor ban lung khajna. Hangne don ka Rahab ka nuti, bad hangne ki don kiei kiei kiba long ki jingiwbih ba kynja pyrthei. Une u briew, ong u Jisu, u mih noh na Jerusalem, na ka city of peace, lane na ka nongbah jong ka jingsuk, u kwah ban leit sha ka nongbah jong ka jingiwbih kiba bun. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, une u briew u ïeng ha ka jaka jong nga bad jong phi. Nga kwah ba ngan pyni ïa phi naduh ba sdang ba u Jisu haba u kren ïa kane ka pharshi, u kwah ban pyni ba kane ka dei ma nga bad ma phi. Ngi la mih noh, ngi la long pop, Bad da ka pop ka jong u Adam bad ka Im ngi la mih noh na Eden bad ngi khlem ïoh rung shuh, ngi la hiar sha kane ka pyrthei. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ha kane ka pyrthei nang ïaid, ngan ïathuh ïa phi, ngi ïakynduh ïa uwei uba long u nongtuh nonglute. Bad katkum ka Baibl, une u nongtuh lane kine ki nongtuh ka thew ïa u Soitan bad ïa ki mynsiem bymman. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi, lada phin pule na ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10, u Jisu u ong ïa u Soitan, u nongtuh um wan tang ba un ïoh tuh, hynrei ïa ka ban pynjot, ïa ka ban pynïap bad ïa ka ban pynpait pynpra. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, une u briew u represent lane u ïeng ha ka jaka jong ngi ki briew. Nga ruh nga la mih noh na ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Ngi la mih noh na ka jaka kaba ngi im bad U Blei lehse, hynrei ngi la ïaid sha ka jaka kaba ngi ïaid ha kane ka pyrthei. Kham bun na pdeng jong phi lehse kiba ïohsngew ïa ka jingkren jong nga, lehse kham bun na pdeng jong phi phi la ïaid ïa kiei kiei kiba kynjah pyrthei. Bad phi lap ba ha ka pyrthei u Soitan u synshar, u control ïa ka pyrthei. Bad une u Soitan uba dei u nongtuh u la pynlute, u la pynlyngkhuid, u la lute bad u la pynlyngkhuid ïa une u briew bad u la ïehnoh ïa u kum uba ïap. Nga kwah phin sngap bha, nga ma phi ngi dei kiba la shah ïehnoh. Don na pdeng jong phi ki bym don jingkyrmen shuh. Lehse ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat ïa ka jingim jong nga. Nga aiti sha U Trai ha ka snem 1987, ha ka 8 tarik jong u bnai October. Nga kwah ngan ong ïa phi, shuwa jong ka 1987, nga long thik kum une u briew uba la ïaid noh na ka jingdon ryngkat jong U Blei bad nga la leit sha ka jaka kaba kane ka pyrthei nga la im. Bad u Soitan u la pynlehraiñ ïa nga, nga la ïoh ka jingpang kiba bun ha ka met. Nga la ïakynduh ïa ka jinglehraiñ ïa ka jingim, ngam lah shuh ngan ïaid. U la pynlyngkhuid ïa nga kaba kren, u la pynlehraiñ ïa nga ha kaei kaei kaba kynjah pyrthei ïa kaba ngam kwah shuh ngan kynmaw. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, u la ïeh ïa nga bad nga poi ha ka jaka kaba ngam don lad, bad nga la poi ha ka jaka kaba ngam don jingkyrmen ha ka jingim. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u dang pynlong ïa nga kumne kumba nga long. Bad haba nga kren ïa kane nga kwah ngan ïathuh ïa phi, kynmaw U Jisu u kren ïa kane ka pharshi, ka don kaei kaei kaba khraw hangne. Sngap, ngan pyni ïa phi. Ynda u la dep kren ïa kane U Jisu u ong kumne, u ong ynda haba u Soitan lane une u nongtuh u la ïoh ban lute ïa une u briew, u la pynlyngkhuid, u la shoh, u la bom, u la tied bad u la pynmih snam ïa u, bad une u briew u la ïap ler, um tip briew shuh, bad la ïeh ïa u kum uba ïap. Bad une u briew u im lyngkhuid hangne, u la jan ïap, u la phlei snam, bad la shu leit noh kumto. Da phi pule ïa ka dkhot kaba 31, ka ong uwei u lyngdoh da kaba jah ryngkat. Nga kwah ngan sngap, nga kwah phin sngap bha. Uwei u lyngdoh da kaba jah ryngkat u la wan hiar na kata ka lynti. Bad haba u la ïohi ïa u, u la leit ïaid kiar noh sharud lynti. Phi, U Jisu u kren ïa kane, u kren ïa u lyngdoh. Uei u lyngdoh ha katai ka Testament kaba rim? U lyngdoh u dei uba la pynkyrpang ïa lade ïa ka ban leh beit ïa ka kam kaba kyntang bad ïa ka jingshakri ka jong U Blei. U im da ka jingbam kaba u ïoh na kaba ki briew ki ai sha ka kam ka jong U Blei. Bad une u lyngdoh u dei uba peit ïa ka bit ka biang lane ka jinglong mynsiem jong ki briew. Hynrei U Jisu u ong une u lyngdoh da kaba jah ryngkat u la leit poi hiar na kata ka lynti bad u la ïohi ïa u, hynrei kaba sngewsih ka long, ong U Jisu, une u lyngdoh u la ïaid lait. Nga kwah ngan ong ïa phi, u kren ïa ki arngut ki briew, u ong kumjuh de uwei u jait Lebi, haba u la poi haduh ha u, sha kata ka jaka bad u la ïohi ïa u, u ruh u la ïaid kiar noh. Phi tip uei u Lebi? Lada phin pule ha ka Baibl, kiba dei na ka jait Lebi, ki dei ki briew kiba la pynkyntang ïa ki na ka jait jong ki. Ki dei kiba dei bad ban leh ïa ki kam kiba kyntang. Ki dei beit ma ki ban pat ïa ka synduk jutang, dei ma ki ka ban ri ïa ka temple, ïa ka ïing ka jong U Blei. Bad kine ruh ki dei kiba im da kaba ki bam da ka jingmih jong ka jaitbynriew Israel. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, haba U Jisu u kren shaphang u lyngdoh bad u Lebi, u kren ba kine ki briew ki represent lane ki ïeng ha ka jinglong ka jong ki briew kiba shakri U Blei tang ha kum ka rukom jong ka niam. Nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka dei kaba nga kwah ngan kren jngai bha. Phi pule na kane ka Baibl, haba une u lyngdoh u poi ha kane ka jaka, nga sngewtynnat ba U Jisu u nang ban hikai ïa kane, u ong u lyngdoh da kaba jah ryngkat. Phi tip ne em, lada phi ïaid bad U Trai, nga ngeit ba ka jingïaid lynti ka jong nga bad ka jong ngi ki briew kiba la shakri U Blei, ma ngi kiba la ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ai kan ym don shuh kaba jah ryngkat. Ngam kwah ba ka jingïaid lynti jong nga kan dei kaba nga shu ïa lymbup kulmar, ba nga shu ïaid ruma. Kynmaw kane ka ktien kaba U Jisu u kren ka don ka jingmut hapoh jong ka. U ong u lyngdoh da kaba jah ryngkat, kaba mut une u lyngdoh u ïaid shabar na ka jingïalam ka jong U Blei, u shu ïaid kumto, u don la ka jong ka business lehse, bad u ïaid la ka jong ka rukom, u shu ïaid bad shu jah ryngkat u leit poi hangne. Une u briew u im ka jingim kaba wat lada u dei u lyngdoh, hynrei ka jingshakri jong u kam ïadei satia katkum ka mon ka jong U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi, ngam kren pyrshah ïano ïano, hynrei nga kren ïa kaei kaba nga sngewthuh nangne. Don shibun ki briew kiba shakri tang na ka daw jong ka niam. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ym ïa shakri tang na ka daw jong ka niam. Ba haba ngi lap ïa ki briew kiba u Soitan u la pynjulor ïa ki, haba ngi lap ïa ki briew kiba u Soitan u la pynlehraiñ ïa ki, u la pynlyngkhuid ïa ki. Ha kine ki sngi phi ïohi, don ki briew kiba u Soitan ka pop ki la ïaleh katta katta. Don na pdeng jong ki kiba plie ki ngop ha ka drugs, ha ka kiad, bad ka jingbuaid, bad ki kam kiba bun kiba sniew ha kane ka pyrthei. Bad kiba plie u Soitan u ïaleh ïa ki bad kim don lad. Phi tip kaei kaba dei ban ïarap? Dei ki lyngdoh bad ki Lebi. Hynrei kaba sngewsih ka dei ba haduh kine ki sngi kham bun ki briew ki khlem lah ban ïarap ïa ki briew kiba hap hapdeng kine. Phim tip, hooid kane ka virus ka rung ha ka ri ka jong ngi. Hooid kane ka la long ka jingpynwit ïa ka pyrthei baroh kawei. Ngi la shong mynta ha ki ïing ki sem, ngim ïoh leit shano shano. Kane ka dei ka jingïaleh kaba jur katta katta. Hynrei phim tip, ka virus kaba kham sniew mynta ha ka pyrthei, kaba kham long worse, kaba pynïap briew kham bun, kaba pynkulmar kham bun, kaba pynlut lut ïa ka spah, kaba tuh lut ïa shibun kiei kiei kane ka pyrthei, ka dei ka drugs. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, phi tip, ngan ïathuh ïa phi, lada ngi kum ki briew kiba shakri ïa U Blei, lada ngi shu shakri ïa U Blei tang kum ka niam, ngan ïathuh ïa phi, lada ngi ïakynduh ïa ki briew kiba kum kine, ngi lah ban ïaid lait. Ngan sa wan biang shibit, ngan pyni ïa phi namar kane ka dei kaba donkam tam kaba nga kren ïa phi. Hadien ba nga pule ïa kane, nga lap ba ka dei kaba khraw palat ha ka jingshakri Blei. Nga kwah ha kane ka por ba phin ïohi ba U Blei um kwah ïa ngi ba ngin long kum u lyngdoh, ba um kwah ïa ngi ban long kum u Lebi, ba haba ngi lap ïa ki briew kiba don hapdeng ka jaka kiba u Soitan u la ïaleh, u la pynkulmar, ka jingpait jingpra ka la wan, ki jingeh ha ka ïing ka sem ka la ïaleh, hynrei ba ma ngi kum u lyngdoh bad u Lebi, lada ngi ïaid lait, ngan ïathuh ïa phi, ngi dei ki briew kiba shu shakri tang ha ka niam, ngim don ka dohnud ïa kaban ïarap ïa ki briew. Nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un plie ki khmat jong phi, ba phin ïohi kaba kum kano ka rukom ha kaba ngin shakri ïa U Trai. Sngap ngan pule. Wat leit pat klet, kane ka dei ka jingsdang jong nga. Ngan pyni ïa phi, kane ka dei kaba khraw palat. Ngan sa poi biang sha juh shibit, hynrei tang ngin ïa pule nangne na ka Baibl. Arngut kine ki briew. U lyngdoh u dei uba shakri ïa ka niam, u Lebi ruh u dei uba shakri da ka jinghiar pateng. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kine baroh arngut ki represent ïa ka jingshakri Blei kiba shu long tang ka jinghiar pateng bad ka niam. Bad phi pule na ka Baibl, kine baroh arngut, ynda haba ki ïohi ïa une u briew, ka Baibl ka ong ki leit poi haduh ka jaka kaba u don. Bad haba ki ïohi ïa u, ong ka Baibl, ki ïaid lait. Bad kata ka dei kaba sngewsih haduh katta katta kaba U Jisu u la dep kren lypa ha kane ka jingïathuh ka jong u. Nga kwah ngan pyni ïa phi jia aïu, sngap ha, kane ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, ka dei kaba long, kaba ïa lade ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Bad nga kwah ïa phi ba phin ïoh ïa kane ka jingshisha mynta ka sngi. Sngap ngan pule, ka Baibl ka ong kumne. Hynrei uwei u kynja Samaria. Dei na kata ka daw nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, u kynja Samaria. Namar nangne nga ïoh. Nga ïohi hangne ba U Jisu u ïathuh, u ong, uwei u kynja Samaria. Phi tip, ngan shu kren noh khnang ban ym slem. Nga la pule bha ïa kane, ka mut aïu, uei une u lyngdoh, uei une u Lebi, uei une u briew ba hap hapdeng ki nongtuh, nga la dep pynshai ïa phi. Hynrei uei une u kynja Samaria? Kynmaw, une u kynja Samaria, ka khlem kren lane U Jisu u khlem kren ban thew ïano ïano. U Jisu hangne u wanrah ba une u kynja Samaria u kren ïa la ka jong ka jingim, u kren ïa lade. U kren shaphang ka jingshakri ka jong u, ba un da wan ma u u ïapher na kito ki riewniam. Un da wan ma u u ïapher na u lyngdoh, un da wan U Jisu u ïapher na u Lebi. Bad u ïathuh ïa une u kynja Samaria, u wanrah ïa lade. Phin sa sngewthuh ynda nga kren. Phi pule nangne, ka Baibl ka ong, hynrei uwei u kynja Samaria, katba u dang leit jingleit, u la leit poi haduh ha u. Ka mut une u kynja Samaria u leit lap biang ïa une uba hap hapdeng ki nongtuh. Ki la lap shuwa u lyngdoh, u la ïaid lait, lap u Lebi, u la ïaid kiar sharud lynti, mynta u poi sa u kynja Samaria. U Jisu u kren ïa kane ban pynsngewthuh ïa nga bad ïa phi kumno U Jisu u long. Phi pule nangne, hynrei uwei u kynja Samaria, katba u dang leit jingleit, u la poi haduh ha u. Ka Baibl ka ong, te haba u la ïohi ïa u, u la sngewsynei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, ba nga nud ban ong ba u Jisu u kren ïa kane na ka bynta ïa lade. Namar phin da pule na ka gospel ka jong u Matthias, lada phin pule na ka lynnong kaba 9, phin lap ïa u Jisu ba ka kren shai ne, ka ong ïa kine ki ktien. Sngap ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong u Trai, na ka gospel ka jong u Matthias ka lynnong kaba 9, lada phin pule na ka dkhot kaba 36 ka ong, bad haba u la ïohi ïa ki paidbah u la sngewsynei namar jong ki. Nga kwah ngan pyni ïa phi ba u Jisu ynda u wan sha kane ka pyrthei, u pynkhiah ïa ki briew, u leh kham bah ïa ki briew. Ïa kito kiba pang ñiang thohlieh, wat ki dei kiba sang, kiba lada ktah ïa ki kin len them maw. Hynrei Jisu u kner la ka kti bad u ktah ïa ki. Bad ngan ïathuh ïa phi, u pynkhuid ïa kiba pang ñiang thohlieh, u leit ktah bad kato ka kynthei kaba pang mih snam, ka ktah ïa u, ka dei u wan ïa ka ban leh ïa kaei kaei kaba ïapyrshah bad ka hukum ka jong u Moses. Bad nga kwah ngan ong ïa phi balei, namar u Jisu u wan sha kane ka pyrthei, ynda u ïohi ïa ki briew ba ki don hapdeng ka jingbakla jong ka jingim, ynda u ïakynduh ïa ka briew kaba klim, u wan ban map ïa ka, ynda u ïakynduh ïa ka briew kaba ïaid ka jingim kaba awria, u wan ïa ka ban pynksan ïa ka. Kata ka dei ka jinglong ka jong u Trai. Balei? Namar ka Baibl ka ong, haba u la ïohi ïa une u briew u la sngewsynei. Nga pule mynne na kato ka lynnong kaba 9. Phi lap ba u Jisu ynda u ïohi ïa ki paidbah u sngewsynei. Kane ka compassion, lane kata ka jingsngewsynei, ka dei kaba don tang ha u Jisu Khrist. Bad u Jisu haba u kren ïa kane na ka bynta u kynja Samaria, nga kwah ngan ong ïa phi, une u kynja Samaria u dei u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi, ynda haba u ïohi ïa une u briew uba hap hapdeng ki nongtuh uba la jan ïap, kaba nyngkong tam kaba ktah ïa ka dohnud jong u ka dei, u don ka jingsngewsynei. Sha ngan ong ïa phi, ka jingshakri Blei kaba shisha ka dei ba phim weng ïa lade na kane ka dohnud. Phi ïohi u Lebi um don jingsngewsynei. U Lyngdoh um don jingsngewsynei. Bad kane ka compassion lane ka jingsngewsynei, lada kam don ha ka jingshakri Blei, kam don jingïadei bad u Blei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ym ïatrei ka kam ka jong u Blei tang na ka daw ka burom briew. To ngin ym ïatrei ka kam ka jong u Blei tang na ka daw ka kyrdan ka burom, lane ba ngim biang kam biang jam, lane ba ki briew kin ïoh ban peit sha ngi, em. Nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin shakri u Blei namar kane kawei ka daw, ba u Blei u buh ïa kane ka jingshitrhem ha ka dohnud. Ba phi ïohi ki briew ba u Soitan u lehbeiñ, ba phi ïohi ki briew ba u Soitan u ïalam sha dujok ba la ka sngi, ba phim ïohthiah, ba phi mih na la ka jong ka ïing, ba phi wad ïa kiba kum kita ki briew, ba phi duwai, ba phi shitrhem ïa ka ban pyllait ïa ki briew ba la ka sngi. Phim tip u Jisu u kren hangne, une u kynja Samaria u leit jingleit, ynda u poi haduh hangne ka jaka, u ïohi une u briew ba hap hapdeng jong ki nongtuh, bad ka dohnud jong u ka lwet da ka jingsngewsynei. Nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba u lwet da ka jingsngewsynei, sngap ngan pyni, ka Baibl ka ong u la wan ha u, u la spaiñ ïa ki jingjngem snam jong u, bad u la theh ha u ïa ka umphniang bad ka waiñ, te u la buh ïa u halor u mrad jong u hi, bad u la wallam ïa u sha ka ïing basa, bad u la sumar ïa u. Nga kwah mynta ka sngi ngan kren ïa kane kumba ka long. Ngan ym kwah ngan kren ban pynsngewbha ïa ino ino, lane ba ngan ym pynsngewsih ïa ino ino. Ngan kren beit ïa ka nongrim kaba nga sngewthuh, kaba U Blei u pynpaw ha nga katto katne snem haba nga pule ïa kane. Phi ïohi hangne ba une u kynja Samaria, ynda u ïohi ïa une u briew ba hap hapdeng ki nongtuh, u sngewsynei. Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar, ong ka Baibl, u hiar na une u kada. Lehse u dei u kada namar ka Baibl ka ong u mrad. Ngan ong u hiar na u kada. Bad u leit hiar haduh ha u namar ka jingsngewsynei ka pynlong ïa ki briew ba kin leh ïa. Bad ynda u hiar u peit ïa u la jingem lut, ka snam ka la bleed. Bad phi pule na ka Baibl, ynda u poi haduh ha u, ong ka Baibl, u sei na ka pla ka jong u, u don ka umphniang bad u don ka waiñ. Ïa kane nga kwah ngan kren bha mynta ka sngi. Nga kwah ngan ong ïa phi, ngan ym pynrem ïa u Lyngdoh bad u Lebi. Balei ki ïaid lait? Ka daw kaba kongsan eh ba ki ïaid lait ka dei kane ka jingshisha. Lai tylli kine kiei kiei ba kim don u Lyngdoh bad u Lebi. Peit bha, lada don hapdeng jong phi kiba shakri ïa U Blei, lada phim don kine ki lai tylli, nga nud ban ong ngin duwai mynta ka sngi. Nga kwah ngan duwai ba U Blei un buh ha phi kine ki lai tylli. Phi tip kaei kaba kine ki Lyngdoh bad u Lebi kim don? Bad dei na kata ka daw ki hap ban ïaid kiar na une u briew ba hap hapdeng ki nongtuh. Number 1, kim don ka jingsngewsynei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Ynda haba phim don ka jingsngewsynei, phin leit tang sha ki briew kiba biang, phin ym leit sha ki briew kiba shah kyntait. Lada phim don ka dohnud kaba shisha, phin leit sha ki briew kiba phi kham ïoh nong, phin ym leit sha ki briew kiba phi hap ban sei na la ka jong ka pla. Bad nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, phi pule na ka Baibl, ka jingsngewsynei ka pynlong ïa u briew ba un pynïaid lut ïa kiei kiei baroh. Bad u Lebi bad u Lyngdoh, kaba nyngkong, kim don ka jingsngewsynei, kaba ar, kim don umphniang. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Kaba nyngkong kim don ka jingsngewsynei, kaba ar kim don umphniang, kaba lai kim don waiñ. Hynrei une u kynja Samaria u don ka dohnud kaba sngewsynei, kaba ar u don umphniang, kaba lai u don waiñ. Phi tip kaei kane ka umphniang? Ka umphniang ha ka Baibl ka kren ïa ka jingpynsleh ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ka waiñ ka kren shaphang u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Lada phim don ïa u Mynsiem Bakhuid, lada phim don ïa ka bor ka jong ka jingpynsleh ka jong u Mynsiem Bakhuid, ngan ïathuh ïa phi, u Lyngdoh bad u Lebi, nalor ba kim don ka dohnud kaba sngewsynei, kim don ruh ka bor jong ka jingpynsleh, kim don ruh ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid uba long ka waiñ. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi poi ha kaba kum kata ka jaka, ïa kaba phi lap ïa ki briew kiba ngop ha ka drugs, phi lap ïa ki briew kiba ngop ha ki jingmlien basniew, u Soitan u teh u khum ïa phi, ïa kita ki briew. Lada phi lap ïa kiba kum kita ki briew, lada phim don ka jingsngewsynei, lada phi shu sngewsynei ruh, phim lah ban ai ei ei. Lada phim don ka waiñ, lada phim don ka umphniang. Dei na kata ka daw nga kwah ngan kren bha ha kane ka por ba lada ngim don umphniang, ngim don waiñ, nga kwah ngan ong ïa phi, ka bha hi ruh ba ngi ïaid beit ïaid lait na ki briew kiba don hapdeng ka jingïaleh jong ki ksuid, ha ka jingïaleh jong ki mynsiem bymman, ha ka jingïaleh ka jong ka drugs bad ka kiad bad ka jingbuaid bad ka jingtong lang. Namar balei? Ngin ym lah ruh ban leh ei ei, namar ka Baibl ka kren shai ba wat u Jisu ha ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 18, ka sien kaba nyngkong tam ba u mih ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei, u rung ha synagog, bad ynda u rung ha synagog u plied ïa ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 61, bad u pule ïa kato ka lynnong, u ong, u Mynsiem jong U Blei u ha nga, naba la pynsleh ïa nga ïa kaba ngan ïalap ïa ka Gospel ïa kiba duk, ban pyllait ïa kiba la set byndi, ban pynpeit ïa kiba matlah, ban pynïaid ïa kiba dkoh, ban ïalap ïa ka snem kaba diang hun ka jong U Trai. Balei u kren ïa kata? Namar u Jisu ynda u wan, u mih da ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid, bad u ïaid ha ka bor ka jong ka umphniang bad ka waiñ, kaba kren ïa ka jingpynsleh, ka bor ban ïalap bad ban pyllait ïa ki briew na ka jingeh, bad ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid kaba don ha ka jingim ka jong u. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, haba nga pule kane nga lap ba u Jisu u kren ïa la ka jong ka jingim, bad kine Lyngdoh bad ki Lebi ka kren ïa ki briew kiba shakri tang ha ka niam, ki bym wad ïa ka jingpynsleh ka jong u Mynsiem Bakhuid, ki bym wad ïa ka jingpynbaptis ka jong u Mynsiem Bakhuid. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ha kine ki sngi, kynmaw, ki briew ki la thait ïa ka niam, ki briew ki la ngiah ïa ki jingïaseng, ki briew ki la thait, ngan ïathuh ïa phi, ki briew kim sngewtynnat shuh. Nga kwah ngan ong ïa phi, u briew ba don ha jail um sngewtynnat phin ïathuh ïa ka niam. U briew um sngewtynnat shuh ïa ki balang ïa ki niam. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ym ïalap ïa ka balang ïa ka niam jong no jong no. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ai ngin dei ki briew kiba rah ïa u shabi jong ka ktien ka jong U Blei, ba ka kyrteng ka jong u Jisu ka long kum u shabi ha ka kti ka jong ngi, ba ki kti ka jong ngi ki don ïa ka bor ka jong ka umphniang, bad ba ka shyntur ka jong ngi ka don ïa ka bor jong ka jingpynsleh jong u Mynsiem Bakhuid. Ba haba ngi leit ban duwai na bynta jong ki, ka bor jong ka jingmlien basniew, ka addiction, ka pang ka khrew, ki jingpang kiba hajar jait, ki bor ksuid kiba ïaleh ïa ki briew, ki jingpait jingpra ki ïing ki sem. Ai kin mih ki briew ki bym long kum u Lyngdoh bad u Lebi, hynrei kiba bud ïa une u kynja Samaria uba long u Trai jong ngi u Jisu. Haba u leit haduh kane ka jaka ba hap une u nongtuh, u don ka umphniang bad ka waiñ, da ka jingsngewsynei u hiar na jrong jong u kada. Bad nga sngewburom ïa kata ka ktien. Ai ha kine ki sngi nga kwah ngan ong ïa phi, don shibun ki briew kiba shu leit peit ïa ki briew tang na ka daw bym banse. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ym leh kumta, to ngin ïohi ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingshah teh ha ki bor jong ka jingdum. Balei u Jisu u sa ong ïa ki synran baroh 120 ngut, u sa ong, wat leit leit shano shano ruh, shong shuwa Jerusalem, tad haduh ynda pynkup ïa phi da ka bor na bneng. U Ïoannis u pynbaptis ïa phi da ka um sha ka jingkylla kaba mut, hynrei hadien sa tang khyndiat sngi yn pynbaptis ïa phi da u Mynsiem Bakhuid bad da ka ding. U ong ha Ki Kam ki Apostol lynnong ba nyngkong, dkhot ba 8, u ong, phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan u Mynsiem Bakhuid ha phi. Shah ngan hikai ïa phi ïa kane. Nga la kren ïa kane hapoh ki jingkren ki jong nga, mynta ka sngi ngan kren biang. Shibun bah ki briew ki sdang ïa ka ban tur shakhmat, ban leh ïa ki kam niam, ban bun kam ha ki kam niam, kam balang, kam jingshakri Blei. Teng teng ïa mareh shaneng sharung, ïa lymbuk para ma ngi. Hynrei kaba nga kwah mynta ka sngi ka dei, wat leit klet. Haba phi mih na ïing, mih bad ka dohnud kaba sngewsynei. Bad haba phi mih na ïing da kynmaw, phi don ne em ka umphniang, phi don ne em ka waiñ. Ba lada phim don ïa kine, phin ym lah ban ïarap ïano ïano ruh. Nga duwai mynta ka sngi, da kaba nga la sngewthuh ïa kane, O Trai. Wat ai ba ka jingim ka jong nga, lane jong ki briew kiba ïa shakri lang ïa U Trai, ba ngin mih na ïing, ba ngin leit ïarap ïa ki briew. Kan myntoi ïa u phin leit ktah ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingteh jingkhum. Haba ka bor jong ka jingdum ka kham khlaiñ ban ïa phi. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada ngim don umphniang, lada ngim don waiñ, to ngin sangeh shuwa, kumba ong U Jisu, nai leit shano shano ruh. Shong shuwa Jerusalem tang da pynkup ïa phi da ka bor na bneng. Nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un pynkup ïa nga bad ïa phi da ka bor ka jong U Blei na bneng. Ai kane ka jingkren kaba nga kren ïa phi ha kane ka khyllipmat, kan long kaba donkam, kan long kaba ai mynsiem ïa ka jingim ka jong phi. Phi, kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ngan ai sha phi ha kane ka por. Ba ka Baibl ka kren shai ba une u khynja Samaria u don ka umphniang bad ka waiñ, u don ka jingsngewsynei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ka dei hok ba u Lyngdoh bad u Lebi, haba ki lap ïa une uba hap hapdeng ki nongtuh, ban ïaid lait. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ym ïaid lait na ki briew. To ngin pyndap shuwa ïa lade da ka jingsngewsynei. To ngin don ka jingïeit ka jong U Blei kaba shlei ïa ka dohnud jong ngi, kaba ngim lah shah ban ïohi ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingeh. Ba ngin ym ïaid kiar na ki briew kiba la kyntait hapdeng ka society. Hynrei ba ngin ïarap ïa ki namar ngi don ka umphniang bad ngi don ka waiñ. Nga sngewtynnat ngan kren ïa phi, ka dei kaei kaei kaba khraw palat kane ka lynnong. Bad haba nga kren ïa kane, nga kwah phin da shai haba nga kren. Phi tip ne em, kane ka dei ka jinghikai kaba khraw ïa nga. Nga ïohi nangne ynda haba une u khynja Samaria, lada phi pule nangne ka ktien ka jong U Blei ka ong, ynda u la dep theh ïa ka umphniang bad ka waiñ, u la sop spaiñ ïa ka jingmong jong u, khlem ei hangto. Kata ka dei kaba nga kwah ngan kren. Kaei kaba u leh une u nong Samaria lane une u khynja Samaria? Nga sngewtynnat ba ka Baibl ka ong u wan da u kada. Hynrei phi pule na ka Baibl, u pynshong ïa une u briew uba u la sop spaiñ, uba la jan ïap, uba la dep theh ka umphniang bad ka waiñ. U pynshong ïa une u briew hajrong jong u kada. Bad u sacrifice lane u kñia noh ïa ka jingsuk la jong, ban ai ka jingsuk ïa une u briew ba hap hapdeng ki nongtuh. Hadien ba u la dep sop spaiñ ïa u, u la ïoh wan mynsiem, u la ïoh jingim, u la ïoh ïa ka umphniang bad ka waiñ, um pat lah ïaid, u shim ïa u, u buh ïa u hajrong jong u kada, bad u ïalam ïa u na khmat, u ïaid ïa lade da ka kjat. Kata ka dei ka type of leadership. Lane kata ka dei ka dur jong ka jinglong nongïalam kaba shisha kaba une u khynja Samaria u pyni. Hangne nga ïohi ba u kren ïa ka leadership lane ïa ka jinglong nongïalam kaba shisha. U nongïalam u dei uba don ka jingsngewsynei, u nongïalam u dei uba don ka umphniang, u nongïalam u dei uba don ka waiñ. Bad ym dei tang kata, u don ki tiar ki tari ka ban bandage, ban sop. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, phi dei phin don ka ktien ka jong U Blei kaba lah ïa ka ban sop spaiñ ïa ka jingmong jong ki briew, ïa ka dohnud jong ki briew, ïa ka jinglwet jong ki briew, ïa kata ka jingthut jong ki briew, lane kata ka jingsngewsih jong ki briew. To ngin don ka ktien ka jong U Blei kaba la pynsleh, kaba lah ban sop spaiñ ïa ka jingmong jong ki. Nga kwah ngan pyni ïa phi nangne na ka ktien ka jong U Blei, sngap bha. Da phi pule nangne ka ktien ka jong U Blei ka ong, ynda haba u ïaid ha lynti, u ïaid da ka kjat bad u bat, nga nud ban ong ïa u tyllai, bad u ïalam ïa kane ka kada, bad une u briew ba hap hapdeng ki nongtuh u don hapdeng ha ka jaka kaba u ïoh shong ma u ha ka jaka jong une u khynja Samaria. Nga ïohi kane ka dei kaba donkam. Ba ha kine ki sngi ngi donkam ïa kane, lehse wat la sngew ei ngan ong ïa phi, ka servanthood leadership ka dei kaba U Jisu u wan ban hikai sha kane ka pyrthei. U khlem wan hikai ba ki briew kiba long nongïalam, ma nga bad ma ngi, ba ngin shong ma ngi hajrong, bad ba baroh kiba ngeit kin pynbiang ïa ngi, ba kin ïa ai lut ïa kiei kiei baroh na ka bynta jong ngi. U khlem wan kumta. Hynrei u wan ïa ka ban shakri. U ong, nga khlem wan ba phin shakri, hynrei nga wan ba ngan shakri ïa phi. Bad dei na kata ka daw u da ong, uno uno uba pynrit ïa lade ha kane ka khyndew, un long uba khraw ha ka hima ka jong U Blei. U Jisu ha ka lynnong kaba 13 jong u Ïoannis, hadien ba U Blei u la ong ha u, ong, ka bor ha bneng bad khyndew nga la ai ha me. Bad haba u sngewthuh ba u la ïoh lut ïa ka bor baroh, u ïeng joit, u shim ïa ka dabor, theh ïa ka um, bad u pynïeng ïa la ka jong ka jaiñkup ka jong u, bad u shim ïa ka towel, bad u sait ïa ki kjat jong ki synran. Kata ka dei ka servanthood leadership, lane kata ka dei ka jinglong nongïalam kaba kum u shakri, kaba u ïaid ïa ka ban sacrifice ïa lade, ïa ka ban sait ïa ki kjat jong kiwei. Phi i U Jisu hangne u kren ïa lade, une u kynja Samaria u kren ïa lade ba kane ka dei kaba u kwah ïa ka ban set up, Lane kane ka dei kaba kwah ïa ka ban buh kum ka nuksa ïa nga bad ïa phi ba haba ngi shakri ïa U Blei, hooid ki briew ki burom, hooid ki briew kiba nga shakri ma nga, shibun bah ki burom ïa ngi. Hynrei kynmaw ngim wad burom. Ngi wad ïa ka ban leit ïa ka ban ïarap ïa ki briew. Ngi dei ban shakri ïa ki ha ka pdeng ka shiteng miet shiteng ïew. Ngi dei ban khie dang dum ban ïarap ïa ki briew. Lada ki donkam ha kano kano ka por ngi dei ban ïarap. Hapdeng ka jingmong, hapdeng ka jingeh. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, to ngin ïaid da ka kjat, to ngin pynshong ïa kiwei hajrong jong u Kada. Nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ym shong ma ngi, ngan ong noh da kawei ka ktien, to ngin ym shong ma ngi ha ki kali kiba rem ba rem, bad ba ngi pynïaid ïa kiba ngeit da ki kjat, bad ba ki wan ïa ka ban ai ka jingai ïa kaba ngin thied ki kali kiba rem. Em, ngam kwah kumta. Nga kwah ba U Blei un pynlong ïa nga bad ïa phi kum une u kynja Samaria, uba haba u don ha ka jaka kaba biang, shong hapoh u Kada, u la thait, u la ïaid ban leit jingleit kaba jngai. Hynrei haba u lap ïa ki briew kiba hap hapdeng nongtuh, u don ka jingshitrhem, u don ka jingsngewsynei. Namar um lah shah, u don ka bor ba u lah ban ïarap, namar u don ka umphniang bad ka waiñ. Bad u don ka dohnud ruh ba un hiar na ka kyrdan ba u shong hajrong jong u Kada, ban ïaid ïa lade da ka kjat, ba kine kiba la lait im kin ïoh ban shong ha ka jaka kaba ma u shong. Nga ainguh ïa U Blei ïa kata. Nga ïohi ïa u Mordekai ha ka Baibl. U Mordekai u long thik ha kane ka rukom. U la pynlong ïa ka Esther ba kan long syiem, ïa lade u kup da ka jaiñ byrni. Ngan ïathuh ïa phi, u la pyllait im ïa ki Jiw, ïa lade u shong ïa ka ban shah jingit. Nga kwah ngan ong ïa phi, kata ka dei ka jinglong nongïalam kaba shisha. Nga ïohi hangne ba une u kynja Samaria ka thew ïa U Jisu Khrist. Namar U Jisu u don ka dohnud kaba sngewsynei, u don ka umphniang, u don ka waiñ, bad u don ka jinglong nongïalam kum u shakri. Bad u la kñia noh ïa lade ïa ka ban ïaid bad une u briew ban pynshong ïa u jrong jong u Kada. Ngam pat kut, ki don kiei kiei kiba khraw ha kane ka lynnong. Bad ha kane ka daw nga kwah phin sngap bha namar kane kaba nga kren ka dei kaba U Blei u pynpaw sha nga. Nga kmen palat ba nga kren ïa kane ka jinghikai namar nga kwah kan long ka jingkyrkhu bad ka jingshai ïa ka jingshakri Blei naduh ba sdang haduh ba kut. Phi ïohi ynda la poi hangne, ynda haba u pynshong ïa une u briew ba la hap hapdeng ki nongtuh hajrong jong une u Kada. Phi tip ka Baibl ka ong kumno, sngap ngan pule. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, u la wallam ïa u sha ka ïing basa bad u la sumar ïa u. Wat leit klet, kane kam dei kaba u shu thoh hangne, shu kren, ïa. Kane ka dei ka pharshi kaba U Jisu u kren ïa ka ban pynsngewthuh ïa ka jingshakri Blei. Ba ma nga bad ma phi, ki briew kiba la jot ha kane ka pyrthei, hadien ba U Trai u lap, ngan ïathuh ïa phi, ngan ong ïa kane ka ktien. Ym don mano mano ruh ba wan wad ïa ngi, wat ong ïa nga jop itai itai, em. Ym don mano mano ruh. Ka Baibl ka ong, phi khlem wad ïa nga, hynrei nga la wad ïa phi. Ong U Jisu na ka Gospel jong u Ïoannis lynnong ba 15. Ong, phi khlem wad ïa nga, hynrei nga la wad ïa phi. Haba u Adam bad ka Im ki leh pop, dei U Blei uba wan wad, ym dei u Adam bad ka Im kiba leit wad Blei. Kata ka dei ka nature, ka jinglong jong U Blei. Bad U Jisu hangne, sngap ha ngan pyni ïa phi, u dei ma u uba leit shem ïa une u briew uba hap hapdeng ki nongtuh. Lada um shem ma u, une u briew u la ïap hangne hapoh lynti namar u Lyngdoh bad u Lebi ki khlem wan, ki shem ki ïeh noh. Kaei kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, nga kren ïa la ka jong ka jingim. Nga kren ïa phi katto katne phi tip ïa kane lada phi la shakri. Ym don mano mano ba wan wad ïa phi, dei U Trai ba wan na bneng ban ïap ha ka diengphna, ba dei ma u ba wad ïa phi ha kato ka jaka kaba phi don hapdeng ka jyrsieh jong ka pop. Dei U Trai ba wan wad ïa nga hapdeng ka jaka kaba nga don hapdeng ka jingeh. Bad dei U Blei uba la shem ïa nga bad uba la pynim ïa nga. Ngan ïathuh ïa phi, nga kylla kaba mut, dei ba nga ïohsngew ïa kawei ka ktien kaba ong, lada mano mano ym don shuh ba ïeit ïa me, nga nga dang ïeit ïa me. Ka dei kata ka ktien kaba break ïa ka dohnud jong nga. Namar nga long rejected, nga long uba la shah kyntait, nga sngew kumba ym don shuh ba lah ban ïarap, nga sngewthuh ba ka jingim jong nga ka la dei sha dujok bad nga la kut kane ka jingim. Hynrei U Trai u dang wan wad ïa nga. Bad dei na kata ka daw, ïa une u briew dei U Trai ban wad. U sop spaiñ, khie ka umphniang bad ka waiñ, ainguh ïa U Blei, U Blei u la pyndap ïa ngi ki briew ki bym long ei ei da U Mynsiem Bakhuid bad da ka jingpynsleh. Bad ngan ïathuh ïa phi, nga sngewtynnat ba ynda u lap ïa une u briew, ngan ïathuh ïa phi, ym dei tang ba u shu ïeh ha kane ka jaka, hynrei u kñia noh ïa lade, pynshong ïa u halor u kada, bad kaba nga sngewtynnat eh ban ïathuh ïa phi, u leit rah ïa une u briew sha ka ïing basa. Um leit rah ïa une u briew sha ka jaka kaba long paki dulan. Hangne nga kwah ngan kren. Phi tip kaei kane ka ïing basa? Ka concept jong kane ka inn lane kane ka ïing basa, ka nongrim jong kane kaba U Jisu u kren, u kren shaphang ki jingshakri Blei jong ngi. Bun sien ngi pynlong ïa ki jingshakri jong ngi kiba long permanent. Ngam kren pyrshah hynrei ngan pyni ïa phi kaei kaba nga sngewthuh nangne. Ba teng teng ngi pynlong ïa ki jaka jingshakri Blei, ki ïing mane, ki temple jong ngi, ki ïing mane jong ngi, kiba ngin ïatei ïa ki, ba ngi pynlut da ki phew klur, bad ngan ïathuh ïa phi ngi pyrkhat ba ki long permanent. Ngi invest da ki klur ban pynlut, ban pynlong permanent ïa kine ki ïing. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi kata ka concept kam don ha ka Bible. Ba phin pule na kane ka ktien ka jong U Blei, U Jisu u khlem leit rah sha ka temple. U khlem leit rah sha ka ïing kaba ki dulan kaba skhem. Hynrei u leit rah ha ka ïing basa. Kaei ka ïing basa? Ka jingmut jong ka ïing basa ka dei ka temporary shelter. Ka jaka kaba ki briew ki leit shong shipor. Tang ba ki shu donkam ban ïoh ïa ka jingbasa bad ka jingpyndap. Ban lait na kaba thiah sha surok. Bad nga kwah ngan ong ïa phi kata ka dei ka nongrim jong ka jingshakri Blei. U Blei um kwah ïa ngi ba ngin don ka concept, ngam ong ba ngim bit ban shna ïing mane. Ngam ong ba ngim bit ban thied ki jaka ban shna ïing mane. Hei, to ngim don, ngin ym dei ban pyrkhat ba ki ïing mane jong ngi ki dei ki jaka shong. Ngan ïathuh ïa phi ha kawei ka sngi yn saiñ ïa kane ka pyrthei. Ngi im ha ki sngi kiba khatduh, ha kaba kine ki ïing mane kiba rem da ki klur ki klur, phin ïohi, ha kaba khatduh kin kylla long ki jaka jong ki bor jingdum kiban ïalehkai. Ka la jia ha kiwei ki ri kiba don ka revival mynshuwa. Ïa kaba ngam kwah ngan da kren hangne. Hadien ba ka la duh ka jingshakri Blei, la knieh noh ïa ka da ki briew bad ki la shim ïa ki kum ki club bad ki swimming pool, bad ki la kylla long ki mosque, bad ki kylla long, ki don ki jaka kiba kumta, ba ïa ka ïing ka jong U Blei namar ba la pynlong ïa ka ka permanent, U Blei um sngewtynnat. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi ha ka jingshisha U Blei u kwah ban pynlong ïa ka jingshakri Blei tang ka jaka kaba biang ban pynshong ïa ki briew bad ban leh aïu, ban sumar bha ïa ki. Phim ïohi ïa une u kynja Samaria, uba dei u trai, u wanrah ïa lade u ong, nga ïaid ïa lade da ka kjat, nga pynshong ïa u, bad u da tip ha kano ka ïing ban sah ban neh. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ym pynroi ïa ka jingshakri ka jong ngi, ïa ka kam ka jong U Blei da ki buit, da ki lynti briew ka jong ngi. Ngim lah ban wanrah ïa ki briew da ki lynti buit, da ki administration jong ngi, da ki rukom pynïaid, da ki constitution jong ngi, da ki rukom ba ngin bat ïa ki briew ba ngin. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, dei U Jisu ba tip ha kano ka ïing ban sah ban rah ïa ki briew kiba u la wan shem, ïa kiba u la ïoh ban pyndap da ka umphniang bad ka waiñ, ïa ki briew kiba la pyllait na u Soitan bad kiba la ïoh im. Hangno ban ïarah, dei U Trai ban ïarah, ba tip kano ka ïing basa kaba biang, bad uno U Trai ïing basa uba biang. Bad dei na kata ka daw nga ïohi ba kane ka jingthoh ne kam dei eh ba U Jisu u shu kwah ban jubab ïa une u pleader. Hynrei u kren ïa kane ban hikai ïa ki synran. Bad phi ïohi u Petros u ïoh catch ïa kane. Phi ïohi ki jong u Ïoannis ki ïoh ban kem ïa kane ka jinghikai bad ki la pyntreikam ïa ka. Ka jingshakri Blei ha ka por jong ka Pentecost mynshuwa ka long ïa ka temple. Hynrei hadien ki khlem ïoh bad ki la pynlong ïa ka ka jaka kaba ym long shuh ban leit jingïaseng. Phim ïohi ba ki leit sha ki ïing ki ïing, ki la leit ïa ka ban pynlong ka jingïaseng ha kylleng jaka. Nga kwah ngan ong ïa phi, ki ïoh kem ïa kane kaba U Jisu u kren. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ym pynlut kai ïa ka pisa tang ha ki jingtei bad ki jingshna ki jong ngi. Ïa kiba teng teng ngan ïathuh ïa phi, la shu waste kai ïa ki pisa ki jong ngi na ka bynta kaba khlem myntoi ïa ka mynsiem kaba kordor. Phim tip ba U Jisu u kheiñkor ïa kane ka mynsiem bad u da rah ïa u sha ka ïing basa. Ka ïing basa ka dei ka jaka kaba U Trai u sngewtynnat ban rung. Namar ka dei ka jaka kaba shong shipor. Ha kawei ka sngi, ïa kine ki ïing kiba ngi mut ba ki long permanent, ka Baibl ka kren shai, kitab Jingpynpaw ka kren shai ba wat ha ka temple ha Jerusalem u mrad khlaw un shong shipor. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ka Baibl ka kren shai ba ha ka sngi kaba khatduh, ynda ba ka wan ka jingbishar kut ka jong U Blei, yn khliap ïa kane ka pyrthei. Bad kine kiei kiei kin kylla dpei. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, kan wan ka temple kaba thymmai, kaba mut ka Jerusalem kaba thymmai ha kane ka khyndew. Ai, ngam long extreme haba nga kren ïa kane. Ngi donkam ki jaka ïing mane, ngi donkam ki jaka jingïaseng. Hynrei to ngin ym don ka jingmut ba kine ki long permanent, kine baroh ki long temporary. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, teng teng ngi shim bad ngi, haduh ba ngi long niam, haduh ba ngi hiar na ka jinglong niam, haduh ba ngi pyrkhat bym long shuh hangne bad nangta de, bad pynwit ïa kane ym long shuh bad nangta de, wat lada ka dei ngi ba ngin kohnguh ïa u Mynsiem jong U Blei, kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, ngim treh shuh. Nangta namar ba ka pynwit ïa ka jinglong niam bad kata ka jinglong niam, ngi la long permanent, ka la eh, ka la long kum ka lwes snieh kaba eh, ha kaba ka waiñ kam ïoh ban rung. Namar lada phi theh ka waiñ ïa U Jisu ha ka lwes snieh kaba la rim, kan kad, kan pdang bad kan jaw. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ym long kum ki permanent building ki jingim jong ngi lane ka jingshakri Blei kaba la long stiff, kaba la long concrete, kaba eh kum ka dopbilak. Nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin long kum ka ïing basa kaba ngi lah ïa ka ban pynheh bad ka ban pynrit, ba ngi lah ïa ka ban pynpra lada donkam. Hynrei kaba kham kongsan hangne ka dei ba U Jisu u leit rah ha kane ka ïing basa. Ngam don por ngan kren sah, hynrei sngap ngan pyni ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Ynda u poi hangne ha ïing basa, u da tip kano ka ïing basa. Nga sngewtynnat ïa kane. Te ngin ym ïakhih jingmut kumno ki briew kin wan sha ki jingïaseng jong ngi. Ngin ym ïakhih jingmut kumno kin roi. Namar ym dei ma ngi ba pynroi. Dei U Trai uba tip kano ka ïing basa bad uno u trai ïing basa uba biang. Bad phi pule na kane ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka ong, ynda wanrah ïa une u briew sha ka ïing basa, u sah ïalade shimet bad u sumar ïa u. Haduh katta U Trai jong ngi u kit khia ïa nga bad ïa phi. Hynrei sngap ba ngan pyni ïa phi kaba kham donkam shuh shuh. Phi pule na kane ka Baibl ka ong, ynda lashai ka sngi ka la poi, haba un sa leit noh. Nga sngewtynnat ïa kata ka ktien. Na kata ka daw nga sa ong ïa phi, kane ka dei u kren, une u kynja Samaria dei U Jisu Khrist. Ynda lashai ka sngi, ong ka Baibl, haba un sa leit noh, u la khot ïa u trai ïing basa bad u la ong ïa u, shim kane ka ar tyngka. U sei ka ar tyngka, u khot ïa u trai ïing basa, u ong, shim kane ka ar tyngka, men bsa bha ïa une u briew ba nga wanrah. Ka jingkitkhlieh mynta kam don shuh ha u trai. Ka jingkitkhlieh mynta ka long ha une u trai ïing basa. Nga kwah phin sngap bha. Kane ka dei kaba U Mynsiem jong U Blei u kren ïa nga ha ka por ba nga pule ïa kane ka Baibl. Nga da kmen ba nga lap ïa kane ka jingshisha. Phi tip, U Jisu hangne, ynda haba u la dep sumar shimet ïa une u briew, u buh ha kane ka ïing basa, bad hangne u don u trai ïing basa, kaba kren ïa ki nonghikai Baibl, kaba kren ïa ki pastor bad ïa ki nongïalam. U ong hangne kane ka ktien, u khot ïa une u trai ïing basa, u aiti ïa une u briew ha une u trai ïing basa, bad u ong ïa kane ka ktien, shim kane ka ar tyngka. Phi tip, katba nga dang pule kane, nga sngewthuh na U Mynsiem jong U Blei ba kane ka ar tyngka kam dei ka pisa. Ar tyngka phim lah ban sumar ïa ki briew. Ynda U Jisu shuwa ba un leit noh, u khot ïa u trai ïing basa, u sei ka ar tyngka bad u ong, da kane ka ar tyngka men bsa ïa u. Phi tip, katba nga dang pule kane, nga sngewthuh kaei kane ka ar tyngka, nga kwah phin sngap bha. Kane ka ar tyngka ka dei ka gift na U Blei kaba u ai da ka jingai ka jong u sha u trai ïing basa. Kane ka ar tyngka kam dei ka pisa, kane ka dei ka gift lane ka jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid kaba u ai sha ki trai ïing basa ba kin leh aïu, ba kin don ka jingai na U Blei kaba ki lah ban bsa ïa ki briew kiba wan hapoh kato ka jingïaseng kaba U Trai u wanrah ïa ki briew. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, uno uno u nongïalam uba khlem ïoh ïa ka ar tyngka, nga kwah ngan ong ïa phi, phin ym lah bsa ïa ki briew. Nga kren da ka jingsngewthuh kaba kynja mynsiem. Lada phin leh aïu, phin kren ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi. Phin leh kumno lada U Blei u wanrah da ki hajar hapoh ka jingïaseng? Kumno phi lah ban bsa ïa ki briew man la ka sngi da ka ktien ka jong U Blei? Namar u briew na lade u lut, u briew na lade um lah, u briew na lade um lon kaei kaei. Lada phi bsa da ka bor la jong, phin lap, kiba ngeit kin ïap. Bad dei na kata ka daw shibun bah ki briew kiba la aiti, kiba la shakri ïa U Blei, mynta la don kane ka lockdown, don hapdeng jong ki kiba hiar kiba noh, don shibun ki briew kiba ym lah shuh ïa ka ban shakri ïa U Blei, ne ki ïakynduh jingeh, ki don hapdeng ka jingtyrkhong. Balei? Namar ki khlem ïoh ïa ka jinghikai kaba dei. Ngam kren nangne ban kren pyrshah ïano ïano, hynrei nga kren ïa kane ba nga ïoh jingshai. Pleng Trai, shuwa ba men mih, men sa leit noh, shuwa ba un kiew sha bneng, u ai ki jingai ha ki briew. Ngam don por ngan kren ïa kata, phi pule sha ki Ephesus, u ong ïa kita ki ktien. U kiew noh sha bneng bad u wallam ban ai jingai ïa ki briew. U ai ïa ki apostol, ïa ki prophet, ïa ki evangelist, ïa u pastor bad ïa u nonghikai. Ban leh aïu? Ïa ka ban pynjanai ïa ki riewkhuid ïa ka jingshakri ktien Blei, khnang ba kiba ngeit kin ym long ki khyllung ïa kiba la pynshad kynting da ki jinghikai kiba bakla. Bad dei na kata ka daw kane ka ar tyngka ka dei ka gift, ka dei ka jingai ka jong U Blei sha u trai ïing basa, kaba na U Mynsiem Bakhuid, kam dei ka pisa, hynrei ka dei ka jingai jong ka jinglah ban bsa lane ban hikai ïa kiba ngeit da ka ktien ka jong U Blei. Sngap bha ïa kane ka ktien kaba nga kren. Nga kren ïa kane da ka jingsngewthuh. Lada ngim ïoh ïa kane ka ar tyngka na U Trai, to ngin ym pat leh ïa lade kum ki trai ïing basa. Namar phin ym lah satia ban bsa ïa ki briew. Phin ym lah satia ïa ka ban ïarap ïa kiba bun ki briew haba ki poi ha ka jingïap thngan kaba kynja mynsiem. Shibun kin sakma, shibun kin jngai, shibun kin phai dien, shibun kin poi sha ka jinglong niam, shibun kin hiar na ka jinglong mynsiem lada kim ïoh ïa ka jingbsa kaba shisha. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ai kane ka ktien kaba nga kren mynta ka sngi ka long ka jingkyrkhu. Phim ïohi u Jisu hangne u kren shaphang u kynja Samaria, u wanrah ïa lade hangne, u ong shuwa ïa kaba un leit noh, u ai ïa kane ka jingai ha U Trai ïing basa. Bad u da ong ïa kane ka ktien, shim kane 2 tyngka, men bsa ïa une uba nga la wanrah. Nga sngewtynnat ba u ong ïa kane ka ktien, sngap ha mo, u ong, lada me pynlut tam, ngan da wan biang sa shisien. Kata ka dei kaba kmen palat ïa nga. Lada me leh bha ïa kine ki briew kiba nga wanrah, nga la ai ha me kine ki jingai. Lada me hikai bad lada me leh bha, bad me da leh khamtam ïa kaei kaba nga la ai, ynda nga wan biang sa shisien, wat leit klet, u Jisu u la jan wan sa shisien. Te ka daw nga sa ong ïa kane, u kynja Samaria u dei U Trai jong ngi U Jisu Khrist. U ong, lada me pynlut tam, lane kiwei ki kyntien nga ong, lada me da aiti lut ïa kaba men pyndonkam hok ïa kane ka 2 tyngka kaba nga ai, bad lada me leh kham palat ïa kane kaba me ïoh, wat leit klet ïa kane, nga la jan wan, bad ynda nga wan ngan sa siew. Wat leit klet, ynda u Jisu un wan, un wan ai bainong ïa nga bad ïa phi ki briew kiba shakri bha ïa ki mynsiem kiba kordor ha kine ki sngi. Kynmaw ngan ïathuh ïa phi, u Apostol Paul u ong, mynmiet bad mynsngi, shuwa ïa kaba un mih noh na ka balang na Ephesus, u kren ïa Ki Kam jong ki Apostol, u ong, ka jaiñkup jongno jongno nga khlem i kwah, ka rupa bad ka ksiar jongno jongno nga khlem pan, bad ki kti jong nga hi ki la pynlong ïa nga ba ngan peit ïa ka kam kaba nga donkam ïa lade. Hynrei u ong ïa kine ki ktien, mynsngi bad mynmiet nga la bsa ïa phi, nga la sneng ïa phi da ki jingjaw ummat. Bad u da ong ïa kine ki ktien, hadien ka jingleit noh jong nga, nga ïohi don ki suri kiban sa wan rung ïa ka ban pynsakma ïa ka kynhun. Kata ka dei ka dohnud jong u nongïalam. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, u Jisu ruh u don ka jingkitkhlieh ïa kine ki briew kiba u wanrah, kiba u la sop spaiñ, ïa kiba u la ai ïa ka umphniang bad ïa ka waiñ. U da tip kano ka ïing basa bad uno u trai ïing basa uba biang. Bad u trai ïing basa uba khlem ïoh ïa kane ka 2 tyngka, um dei u trai ïing basa. Clear bha ïa kata, wat leit sngew ei ei, ngan kren beit kumba nga sngewthuh. Ym don mano mano ruh ba lah ban act kum u pastor lane kum u nonghikai Baibl. Kren shai beit. Lada phi khlem ïoh ïa ka gift ka jong u Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi, phin ym lah ban ïoh ka ktien ka jong U Blei kaba dei thik na ka bynta ki briew. Bad phin lah ki briew kin poi sha ka jingsakma haba kim biang ka jingbsa. U kpa uba khlem lah bsa bha ïa ki khun, khlem lah ai ka education, khlem lah ai ka bam ka dih kaba biang, khlem lah ai ka riam ka bieit kaba biang, khlem lah ai ka jingdonkam jong ki, phin lap ki khun kin kulmar bad kin sakma, kin poi sha ka jingim ka bymlang. Kumjuh ruh ka ïing ka jong U Blei, ka jingshakri Blei kaba long tang ka ïing basa. U Blei u la buh ïa ngi ki trai ïing basa ba ngi dei ïa ka ban don kane ka jingai na U Blei, ba ki khun kiba don hapoh ka jingshakri Blei kin ym dei kiba rai khoh, kin ym dei kiba dap tang ka khñium, kin ym dei kiba long riew pyrthei, kin ym dei ki briew kiba tlot, kiba ym dei kiba u Soitan un ñiad shaneng sharum, ym dei kiba poi sha ka jinglong niam, ym dei kiba shu ïaid kumto ban shu shakri, ban shu syriem lang bad ka pyrthei. Hynrei ai kin dei ki briew kiba dap rynïeng da u Jisu Khrist, kiba sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba don ka bor ka jong ka umphniang bad ka waiñ, namar ki don u trai ïing basa uba don ka jingai na U Blei kaba u Trai u la ai. Nga sngewtynnat shuwa ba ngan pynkut, u Jisu u ong ïa kane ka ktien, u ong, shuwa ïa kaba un sa leit noh, khot ïa u trai ïing basa bad u ong, shim kane ka 2 tyngka, kaba mut ka jingai kaba u Jisu u la ai sha u trai ïing basa, kaba long ka jingai ba u lah ban bsa bad ban hikai. Bad dei na kata ka daw phi lap wat u Petros, ha shuwa ba u Jisu un leit noh, u ong ïa u Petros ha ka duriaw Tiberias, ha ka lynnong kaba 21 jong u Ïoannis, ynda haba u la khot ïa u Petros bad ïa ki synran, u ong, Simon, u khun jong u Jona, me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine? U Simon Petros u jubab u ong, Ko Trai, me tip ba nga ïeit ïa me. Lai sien u Jisu u kren, bad lai sien u ong ïa kine ki ktien, bsa ïa ki langbrot jong nga, ap ïa ki langbrot jong nga. Bad kata ka dei ka jingong, lada u Trai u khlem ai ïa ka jingïeit, sngap ha ngan ong ïa phi, u Jisu u kylli u Petros haduh lai sien, me ïeit ïa nga? Balei? Namar u kwah ba u nongap langbrot u dei uba ïeit shisha ïa U Blei bad uba don ka jingïeit kaba shisha ïa ki langbrot. Phin ym ïoh langbrot na U Trai lada phim don ka jingïeit kaba shisha ïa ki langbrot. Bad phin ym lah ban bsa ïa ki langbrot lada phi khlem ïoh na une u nongleit jingleit uba long u kynja Samaria ïa kane ka artyngka kaba long ka gift jong ka jinghikai ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga sngewnguh ïa U Blei, ngan ong biang sa shisien, U Jisu u ong, ngan leit noh, shim kane ka artyngka. Lada me pynlut tam, lada me shakri, nga kwah phin shakri bha. Namar u ong, ngan da wan biang sa shisien, ngan sa siew pat ïa me. Kaba mut, U Jisu un wan pat sa shisien, un wan ban ai bainong. Kane ka sngi jong ka jingai bainong ïa ki briew kiba shakri bha ïa U Trai. Nga da ngeit ba kane ka jinghikai kan plie ki khmat jong phi. Bad nga la dep ong ïa phi ba kane ka shong ha ka jinghikai. Lehse nga lah ban ong kane ka jingkren hangne kaba U Jisu u kren, um da kwah eh tang ban shu jubab ïa une u pleader. Hynrei u kwah ban hikai ïa ki synran jong u bad ïa nga bad ïa phi mynta ka sngi ba ka jingshakri Blei baroh ka sdang nangne bad kan kut hangne. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ïa pule bha ïa ka Baibl. To ngin ïohi ïa kane ka jinghikai ba ka dei kaba khraw palat ïa ka jingim ka jong ngi. Nga duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Lada don na pdeng jong phi hangne, phi don ha ka jaka kaba ym biang jingbsa, nga kwah phin duwai ba U Blei un ïalam ïa phi, ba phin ym ïap thngan, ba phin ym ïap tyrkhong. Nga kwah mynta ka sngi nga kren ïa ka jingkren. Nga kwah ngan ong ïa phi, nga ai ïa ka ktien jong phi, ka jong U Blei sha phi. Nga kwah ban bsa ïa phi baroh. Ngam ñiew balang, ngam ñiew niam. Nga kwah ngan ai lut ïa phi baroh kiba ngeit, kiba sliang bad kiba thrang. Man la ka sngi nga kren ïa ka WhatsApp, nga ai ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi. Namar nga tip ba lada U Blei u la ai ïa ngi kane ka artyngka, to ngin pyndonkam hok ïa ka, khnang ba kiba ngeit kiba long ki langbrot ki jong U Trai kin ym ïap thngan bad kin ym mareh kulmar, hynrei kin long kiba khlaiñ bad kiba don bor ban ïaleh pyrshah ïa ki bor jong ka jingdum. Nga ainguh ïa U Blei ïa kane ka por ba nga ïoh ban kren sha phi. Ngan duwai ïa kane ka por. Bad haba nga duwai ïa kane ka khyllipmat ka dei, nga kwah ba phin duwai ba phin ïoh ïa kane ka umphniang bad ka waiñ. Bad nga duwai ruh na ka bynta kito kiba hap hapdeng jong u nongtuh. Wat leit klet, U Blei u ïeit ïa phi. Phi ïohsngew ïa kane ka jingkren jong nga dei ba U Trai u dang ïeit ïa phi. Ba lada phi wan phai sha U Blei, phin ïohi U Blei un pynim ïa phi. Bad un ym ïehnoh ïa phi ha shiteng lynti. Un ai noh ïa la ka jong ka jingim bad u la dep ai lypa na ka bynta jong nga bad jong phi. Un ai ïa phi ka umphniang bad ka waiñ. Un ïalam ïa phi ha ka ïing basa kaba dei bad ha ki trai ïing basa kaba kren ïa ka leadership kaba dei. Bad nga kren ïa phi ki nongïalam baroh, to ngin ïa duwai lang da ka dohnud. Nga kren ïa kane da ka jingkitkhlieh, da ka jingsngewrit. To ngin leit ïa ka ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei kumba ka long. Ai ngin long kum u kynja Samaria. To ngin ym long kum u lyngdoh bad u Lebi. To ngin long kum une u trai ïing basa uba da ïoh ruh ïa kane ka artyngka. To ngin ïa duwai. Ko Trai, nga ïeng nangne Blei, nga sngewkmen palat ba nga ïoh ïa ka ban sam ïa kane ka jinghikai kaba long ka jinghikai kaba kordor palat kaba me la pynpaw ha nga. A Blei, haba nga kren ïa kane nga duwai ba U Mynsiem Bakhuid jong me un ïalam, ko Trai, ïa ngi ba ngin ïohi ïa kane ka jingshisha, kane ka spah bah kaba don hangne, ko Trai. Ba Blei ba ïeit jong nga, ko Pa, ba ngin long ki briew kiba sngewthuh ba ym dei ma ngi ba jop ïa ki briew, hynrei Trai dei ma me ba leit wad. Bad me la pynlong ïa ngi ba ngin ïashem bad kiba bun. To ngin ym long kum ki lyngdoh bad ki Lebi, ko Trai. A Blei, nga duwai men weng ïa ki lyngdoh bad ki Lebi ha kine ki sngi. To men sei ïa ki briew kiba don ka dohnud kum ka jong me, kiba kum une u kynja Samaria, uba don ka dohnud kaba sngewsynei, uba don, ko Trai Blei ba ïeit, ïa ka umphniang bad ka waiñ, uba don ka jingsep spaiñ, ko Trai, kaba kren ïa ka ktien ka jong U Blei kaba khiah, kaba pynkhiah ïa ka dohnud briew. Bad A Blei ba ïeit, uba don ka jinglah ïa ka ban ïalam ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingeh bad ban sacrifice ïa lade na ka bynta kiwei bad ba kin long ei ei. Trai, nga duwai men ai ïa ki nongïalam ha kine ki sngi kiba ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid, kiba don ka jingpynshlur, kiba don ka dohnud kaba sngewsynei, bad ki nongïalam, ko Trai, A Blei jong nga, kiba don kane ka gift lane ka jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ba ngin ym bsa ïa ki briew tang da ka jingstad ba ngi ïoh na ki internet. Ba ngin ym bsa ïa ki briew tang da ka jingstad ba ngi ïoh na ki kot kiba bun bad na ki jinghikai kiba bun kiba ngi ïoh ha kine ki sngi. Hynrei ba ngin bsa da ka gift bad da ka jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid halor ka ktien kaba long ka dud kaba khlem khleh um, kaba dei mynsiem, kaba pure, ko Trai, kaba pynlong ka jingkoit jingkhiah ha ka jinglong mynsiem jong ki bangeit. Trai, A Blei, da ka jingkitkhlieh nga duwai bad nga da kyrpad ba kane ka jinghikai kan pynlong ïa ngi baroh ba ngin ïohi biang ba shuwa jong ka jingwan ka jong me, Trai, men pynlong ïa kane ka ïing basa kaba long ki bangeit, ko Trai, kiba shong hangne kin dei kiba koit ba khiah bad kiba kot sha kata ka jingwan ka jong me. Trai, ngi ai lut sha me ka burom namar nga tip, A Blei, men sa wan biang kumba me la kular, bad men wan ai bainong ïa ngi. Trai, ngi ai sha me ka burom ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu, ngi duwai. Amen bad amen. Nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu lyngba kane ka jingkren. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi, sngap bha da pynleit jingmut bad ïai sngap ïa ka bunsien, phin ïohi U Blei un kyrkhu ïa phi shibun eh. Bad nga da kyrpad ïa phi ruh ba phin subscribe lada phim pat ju subscribe. Sngewbha ban subscribe ïa kane bad share ruh sha kiwei, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa ki. Khublei shibun. Blei un kyrkhu ïa phi.